Kinong yalam na kishnong maper na kathain reward pan osla ringkat bu sembut menteri rang ba kanjala ba preston tan song kilalit ben pet lang ye ki jaka rap ki bela julor lut na ka jing ban tua mau bat kendo na ka jing ban tre ka surak shilong dauki ka badan haki benta jong ka wakdat ka bahab ha ka package 5 ngalayo I de ki khamal ajong kumta bakin ong ba ka tua ngam ide shu halor kani nga IT ha SDO civil ringkat bat video ban pit panya bat ru ban lum jing kani ki jingdo ki ba ki nong rap ki kendo ong uba preston ha ka jingjurim nang taw ya thuru ba ka sarkar kala depan ai da ka jing maham ba kimpet shu ban panham ya ka kendo ne ki mau sheki jaka rap jaka riang na ba day ya ka surak na ka package 5 ta ka ba ngin le ko long na ka liang ka district of session na ka liang SDO civil nga direction ba in survey ban na dong shedong bat ban le ka assessment lu mar kene ka jing jot ka jing pra ki mar red mariam ka ba ki thung ka de ka bisir ke ngalayu I mantan da ka khamat jong te bakin ong bik batua ngam ide ra kata te teng ki company pla su thu ki contractor ki betrei ka kam ki kwa ban deploy ki kwa ban kham yo nong na ka daw ka jiak tu ten rei nga IT hapo SDO civil by in page benia ikani rangkat baru video by page benia baru ban access ka eka jingdo ka ba ki bapli kini ke dongret ki lai kandu bat bang ni kal ngila I warning lu ne ka ba shai dan blok ba kim bitsu ban penhap ikini ki kandau ki mau shani shapo jakaret habayat kene ka surok na ka package kan number 5 steady in bag in Kenya India te kalot ka bakaduk ade ban yat ke jing siu shaki try jaka ki bapli ki tu ki nongret ki ba ke jing du ngayu iu kwai utum to bat ki we ki jing to kidan ka tu bu mentai ka tu monitoring committee ka ba ban head dari SDO civil bat mene ka be dei pen nang tu na wa kedai hadu hang ne hapo ono hadu jiking ya ka tu pada un head video akaba un dapet tik patik baki try jaka ki don lang ki bos dong bor taw ki de ban don lang bayo don kum ki tu gijing le turmur ki jing le don bor ki ba super jot pen pra te nilarai ban taw ka tu committee akaba video rengkat pat ke company rengkat ke national rengkat kita gi nong perjai snong swaban sedang kanu kam kinya don lang kinya pet lang kadang ba kan don gono ka jing jot jing pra ka bajur kham tam ya kinong ret ki